alright. Hush. Kani kalong ka jingpun mana kabadon kam. Kalak don ka jingkiu stet biang jong ka jingpang COVID kat kendai hakikat tu kat ni teli kiri jong ka pertai. Bat hari India rukumju. Na kani kadaw ka sorkar Meghalaya. Ka kerpat ya borok ki nongshong shnong bakinwan shikman. Ban shim ya kani ketika kum kalat jingeda na kani ka klam COVID kat kendai. Ka registration bat jing ai inject ban yo ya ka COVID kat kendai vaksin na kapenta jong baro ki bala kenjo ya ka kat pras nem karta bat sheneng pila ban penrung kerteng ya lade lengba ka website www.cowin.gov.in lani na ka arugya setu app pila ru ban register hadu saungut ki breu ha ka ju kapor na ka wei ka phone number pila ru ban register ha kapor ba pilek ai injection syaki hospital sorkar bat ki hospital jong ki riu shimen pim don kamshu bandon ya ka certificate of comorbidity pila ban ai injection ha kanu ka hospital sorkar klem ka jingsiu lani ha ki hospital jong ki riu shimen da ka bak pisiu da ka dor pila ban peng na ka nhmmeghalaya.nic.in ya ki kerteng bat kapor jong ki jaka ai injection ken mau ban ra ya ki kot ba pipenon kam ban register kum ka epic card ka Aadhaar card ka pan card ki kot pension ki driving license ni kinu ki kot ki badan ka dur bat tarik sngi jong pi kadawai injection covid kat kendai kalong ka babha palat lailak ngot ki briu kilayo yakani kadawai injection ha Meghalaya bat hadu menta ompat don manu ki banyo jingstom hadin balayo yakani kadawai injection tungin yatrai rengkat bat ban yakun persya yakani jingpang bat ban penlong ya ka jela Meghalaya ka jongi ka ban lain na ka covid kat kendai wat lada pila dep yo injection ru nang yai ken mau bandeng ya kamas sait khu ya laki kti bat penya jingai iwei na iwei pan ya kani lawan ra shapi da katnat ka koit kya bat ka national health mission jong ka sorkar Meghalaya na ka benta ka jingtip ka babnya pila ban phone show number iwei saw iwei not ni lech ka website nhmmeghalaya.nic.in Kublai Shibun